khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC ka Jowai Constituency, uba la jop ïa ka election MDC na ka tiket jong ka seng Congress ha u snem 2019, ha ka 22 tarik Risaw 2022, u la pynthikna ba u la pynïasoh ïa lade bad ka Trinamool Congress bad ban ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2023. U Bah Shullai u la ong ba kane ka jingshim rai jong u ban pynïasoh bad ka Trinamool Congress ka long namar ba u ïohi ba ka dei tang kane ka party kaba dang thymmai ha kane ka jylla Meghalaya, kaba ïeng na ka bynta ka jingangnud jong ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla Meghalaya. Ka jingangnud ïa nga, oh, shakri ki paidbah ha kane ka lynti. Ïoh em jingeh ki paid kup chiliang sien chiliang. Peit ïa ka jingsynshar ïa kine ki san snem, soo snem shiteng ïa kine MDA government. Ïoh peit ïa ka jingeh jingchem ïa kine kup chiliang sien chiliang. Kane ka bha, kane ka jingem kane soo snem shiteng man ka synshar ki heh. Ka jingpynïoh ïa nga ka jingwan jong ka TMC shapoh jong kane ka ri Meghalaya hi. Man ka e ka jingmynsiem, e kam ka hope, e hope i sa ba wan kane ka party ka ri ka synshar ki tai ka chileng sa. Te daw ïa nga ka kam ka jingsdang jong kane ka party la man ka neibhah ki kup chiliang sien chiliang. Nga ïoh kane ka party ka ri e ka overall development ha kane ka shnong i. Te daw ïa nga ha kane ka lynti nga ong ïa na kane ka party i leh election jong kane ka Jowai constituency leh na ka party Meghalaya TMC.